Hato ka sorkar ka penlut put hakini kita masa haba ki jing don kam bakongsan hapo ke Jylla kum ki surok ki singking bat ke jing biang ki don kam ya ke jing pai khmat bat hatu kini ki jing ya put ki jing ya tem bat kita masa kin long tangkung kata ke jing terwa ba shipor ban pin kinria bat ban pin tengen ya ki pat ba na kimat bakongsan people lot pisa jong upat ba jong ka sorkar ban le ikini ki festival phide ban table ya ka report ha ka assembly kadi ban don ka debate ha ka assembly dala adab no pa assembly ai shaki public ngi barokhat ngi ya pet ini ki festivals ini ki jing ya tem ya put jing ya wan ra ya ki nong ruai ki ba pau nam na keleng ka perthei ki long ki ban pen bernia ngi support te tang ki ka tuk ani ki bayo bakot ki la ban wan na bar ban wan pet ban wan ya mujah ni tourism industry kamde ke ba man ong mangin trade tang ibe arngun kedon kam bet akasnong leni kedon kam bet baro khan ni trade lang khnam kanwan ka jing ba te hende la da phikwa ban le phidon pisa ime ipa jong phi ki sha khi le ing ba khang ye phi mono ka autumn calendar jong kamighalia na Bynta ausnem arajar arpusan ka kre ban kintiu ya ka Tamasa lariti da ka ba pinlong ya kirinsan pinbirnya ba pher ka sarkar Jylla ka nget ba kini ki Tamasa omtang ba kin pinmi ya kita ki khajna henrei kin pin biangru ya ka lat ai kam ai jam haringkat ya ki hajar ngut ki nong put ki nong tem ki riu don sap bat kitu ki badon ka jing tebit ka banya ki ben yo jing mentoi nakani ka jing penyar ha ka jing long jing man jong ki kam jing okai perthai shu ka sarkar kala pin bena ba minta kala ya chkhmat da ka jing shit rehem batrang na ka Bynta ka concert economy model ban kintiu ya ki Tamasa jong ka put ka tem hapo ka Jylla henrei hapdeng jong kini ki jing kam hatu kidang don syuk mo kita kilat ki lenti ki ban kintiu ya ka yo ko kot jong ka Jylla na lor ki Tamasa hatu ka sarkar ka penlut put hakini ki Tamasa haba ki jing don kam bakongsan hapo ka Jylla kum ki surok ki singking bat ka jing biang ki don kam ya ka jing pai khmat bat hatu kini ki jing ya put ki jing ya tem bat ki Tamasa kin long tangkung kata ke jing terwa ba shipor ban pin kinria bat ban pin tengen ya ki pat ba na kimat bakongsan shwa bangin yakmi binya halor kini kimat ngakwa ban pin itu epi ya kinong ishim Bynta bat kiriu shempang menta ke episode ngan sedang shwa na ikong Patricia Mukim kuma pitip ide I editor the Shillong Times ni ai kubleiru ya I Dr. Yadon Lang Tinsong ibadai u Associate Professor Department of Tourism and Travel Management Martin Luther Christian University hapo Shillong iba lapintubit kerpang hakaliang ka event tourism but culture but iba bat menta kum u register ka MLCU bat ngapanyang sumbaharu ya I Dr. Benjamin Lingdo ibadai u Associate Professor Department of Tourism and Hotel Management hapo Northeastern Hill University hangne hapo Shillong. Dengan sedang ini kejeng keren kejeng ini dak bakilishwai kong Patricia namar dang haus nem hajar phosau. Kidon kita ki critics ki basngo ba ya kani kejeng ke investment bagi baka sarkar Jylla ka ai khambnya ya kini ki Tamasa. Barakajuk ke poru ngipet ba hauju snem hi ke sarkar kadang don kam ban panya kata kejing kersan pisan dak Bynta ki wei pat ki mat ki badang kham kong san shu apo ke Jylla tai mentau snem ru ngila bani I bakin dang don kita ki kibriu critics ki bidang pet banyak haki rukom penya kini ki Tamasa dak sarkar mar bangi pet ye ki jinglong jingman jong ke Jylla ke jong I menta la ka dei kimat kum ke jingrung kerthep jong kita ki bar Jylla ini ki jing shirkai na hakabadai bat ki kullung kena bat ki kentai apo ke Jylla bat kumta ter kumdo ka sarkar ke ban le ban pet ba kita ki sin jam kinum crossu ya utau limit mentan shwa ba pipen introduce dengan ka topik and pipen don kami ka tu ka ketin pen bernia kini ki festivals kini ki jing ya tem ya put jing ya wan ra ya ki nong ruai ki ba pau nam na keleng ka perthei kilong ki ban pen bernia yangi support te khnang ba baro ngin ya penlit por ha ka ban tho ya ka to ban kren spang gitu ban ngin klet no support long kum ki kenja temporary kind of band aid namar bala dangi pet hi ka Jylla menta
bat kani ka Jylla nga kwa ban ong pi ba ka long ka Jylla ka bam don data he ru mentala dangi kwa data halor ki drop outs ki kena ki ba pep school ru don there's no authentic data kam tam ngi don kam nya ka data jong ki briu ki baduk ta samte ha kani ka Jylla ki la bon palat menta padai na kata kadau ba ki shanong kendong ki hapep school no ki kena ba pli dangret te ha ka jing shisha ka sarkar haba ka pet ya ka sensyar khadar ka deban prioritize ki issues ka ka ba kham khia ka issue jongi ka long ka ne ka poverty te jing shisha la de bandon ka wei ka department of poverty alleviation ka ban pet janai bha ban sko tho ka ka intervention ka badon kam ban ra ye ki bri ban kentiu ye ki bri ka wei pa ka level ha ka ba ki la ban yo ka kamai ka ji ka ba biang mentangi syukran tangi kini ki events kumni te kadon ga jingkam ru ba ka sarkar ke invest kata hang ni bat kala yo hadu kata kini kilong this is high end tourism bangi ong mo tang ki katuk ani ki bayo bakot ki la ban wan nabar ban wan pej ban wan ya mujah hang ni ndrai ndala akut katuk hato ngin ngila la ban kham kitu ki bopli ki baduk tasam ki yo na kani concert economy yap ya pet ya kata kan ngasngo high end tourism kumbi ong i competition mukhi mentan ngwan klipi Dr. Yadon lang namar ka sarkar kala position leni kala bu kerdan yakini kita masakung kita ki contributors ban pinkiu ya ka jingyo jingkot jong ka Jylla jong ki kena samla jong ki economy hi baro ka wei hadu ko nu kata ka jing angnut bat kata ka jing thrang jong ka sarkar kala ban urlong habangi phai sa ka Jylla ka barit kum ka jongi ta kuman cuba ya kata mo ha ka jengpet ka jonga ka long kumni habang ngipet ya ka Jylla ka jongi ngi ba ka Jylla kumbi kong ila ong mentan yong ba kidon sibun ki agenda ki ba ka sarkar ka haban simbnya tamba habang ngipet pada ki nikilat ki we pada kilat nyo i ba ki we ki Jylla le ni ki we ki ri ki la ban pendan kam ling ba ka ni kalong kum kalat yaki ba kila ban lang kila ban contribute ke economy tingin dapat kum ka Jylla kum ka ri ka Singapore ka ba kala le ba ka ba de ka mais ka ba de ki concert ba ki we ti ka ju ka model ngi la ban pendon kam hang ni ka pada ka ba ngi yo pada ka Jylla ka jongi kalong ba kini ki model ngi pet yaki tang na ka ka ban sabar hendri ngi don kam pada bangin sotu yak ka Bynta ka ba hapo abangi ong ba in organize kita ki festival tingi don ban le kita ki analysis ba kumno kini festival umde bakin long tang ki jing pin bernia ki long kita ki lat yang ki kon samla ba kumno ngi laban make benefit na kita kin ki kam festival ki ba ki laban padwana ho nyo ki we ki ri shibon ki ri ki shim advantage kini ki festival ha ka ba ki arab pada ki arab pada kini ki dak jingyo kini ki festival ki arab pada ki we ki lat tika juru kalong kaya ka state ka chongi don kam ban sim advantage kini kumbangi ong ka dika high end tourist ki babun ki tourist ki wan dengi pet yakini ki news ki report yakini ki yo kumbaki ong hakisnam ka ba mencham snam ki ka numbers of tourists kala increase da ka chung dan ki festival ho ni la ban kubur ya kata tabalong ni kwa ban ka bangi don kam te kalong ni don kam ban wat benia shushu pada ho ki kiu tambak kum pada kita ki jing yo pada haki we pada kilat ki ban la benia rap pada ngi kum ki kon samna ngamanjur pri bakadon kata ka jing kiu ha ka jing wan jing ki nok jong akai perthai sa ka Jylla tamangan sa ngan sa clear kata ka jing kili hadin namar hadin ko covid ngilaban kata kalaban long no kata revenge tourism kumbaki ong dengan bu sa kani ka jing kili Dr. Benjamin ngilatip ya ka Jylla Meghalaya ba bun kitip ba kani ka Jylla ka jongi ka Jylla ka bapun ki kwa wan jingo kai ka we ni kita ki jaka jingo kai perthai ki ba borok hi ki kwa wan hendre habang ngipet pat ya ka jinglong jingman jong ki basic infrastructure ngipet pat ya ka jinglong jingman jong ka experience ka baki brio ki yo hadu kan nu ngatrai baki brio ki blawan shisin bakin lit phai biang sila yeng lasem ban ong ye ki parlok parajo ki bahayeng bahasem batong ni lit phai biang shalong bingin lit pet biang ya ka jaka ladangim don yakin ki basic necessities for tourism ko boleh sibun era nam ta to ka jingkeli ka jongpi ka ba biang pha ka jingkeli ho ka concerts ki events ki don la ka jong ka benefit ya kata ngimla ban
ngimla ban deny ya kata nama ki studies ki don research studies ki don data ka don ka ba pen I not Meghalaya data mo other studies ka ba pen I ba ho kini ki events ki concerts kemuang I ba ya don nga ya ha but I bang ki don ki benefits ya kata ngimla ban deny henry ke ek bang I don kang ban pet part in the context of Meghalaya ka Jylla ka jongi ka ka scale jong ka impact jong ka concert economy na kini ki Tamasa ki festivals ba ngidon kam ban new head count kat nungut ki brio ki bayo benefit na kini ki judge festival ya kata ngimpat le na ya kren ya ki tourist bat ya ki khna ki jongi ki balik cha kini ki concert kat saw kat santerik ru ki nyelek kan sedang ka cherry blossom mo ki wan ki nong rai ki ba pau nam naya keren ni gitu. Ya keren part ye kini ki bayo benefit na kini ki Tamasa. Ngim tip ya ka skill hadu kat no ka benefit. Kat bang ngim la ban tip ya ka skill. Ngim num la ban ya keren ha ka point ba kini ki Tamasa ki wan ra jmentoy ya ka Jylla ka jongi. Kemong ikong mentan ngidon kam jisha ya ka data. Ngim don data nam ta ke ru. Ka skill set jong ki khna ki jongi kanu ka kam ki la ban tre kanu ka kam kim la ban tre ngim don any data ngi shna policy bangin sha yu ta ngim num sha yu ta Hato phidon data ban ong manu bala manu bamla menu fi update kata ka data to my knowledge ngam ju tip hi bangi Jylla kita ki judge survey on the ground ia ka mat de ka sample survey ru phimdon pisa ban le be de ka survey ban kun thu bi ki khna baro ni le da ka sample survey ru kan idea khandet ni on the basis of that, you make policy kan hang ni tingi shong haki kamera isi jongi hapo sekretariat national policy. But hang ta kan kawan ka jingkeli ka jongpi. Kumno ka experience pada jongki tourist. Hato kinwan pai biang nem shapo ka Jylla ka jongi. Repeat tourism ka bangi ong dan return visits ka ba ka term ka ba ngi pendon kam. Kalong ka jing sisa ki tourist ki balawan sisien chanie ki don kito ki bakwa wan biang sa sisien. Mo dengan IP ka daw okay which is from the ground sora ki brio ki wan biang shandi as repeat visitors repeat tourists because of that wonderful hospitality or experience that they get kata ki wan namar ka jing baha jung ki brio ngakendu one group of tourists ki bawan na po Bangalore nga kanu sin pilawan ngakendu po PB sha sora ngong pinyelit shandu la sha gyong ngilit sora ngakendu po PB nga kanu sin pilawan shania sepo Jylla jungi ki ong ngilawan license tingong balai piwan hadu license itnat plat ka jaka biang plat ki services khot ki toilet biang ki toilet khot ki jaka bam balai piwan biang sajisien ni wan biang sajisien nambar bang ngikwa ban kendu ya utu uba bat katu ka kong ha ka bang ngisa ki bha plat ki brio ngi wan biang nambar mangikwa ban kendu yaki tilara pi ong bet ki wan biang namar kata ka experience that excellent experience ka bangi ai nam tam jongki kamdon pila ban pe ki jaga bam ki tourism destinations ki jongi hadu kan nu ki biang o yethu yang aron pe ki surok ki jongi hadu kan nu ki biang yethu pe ka umdi hadu kan nu ngila ban pen biang pi ki bon ki basic amenities ki bangim la ban ai henry menta pada karkum ba ong ibapo last time the data of the last festivals baka sarkar ka pendut 23.5 crores haki tamasha ki kam Tamasa kini but yo 133.42 crores kata data yo na em kata ki kuang I was ngan wan chata kan ti I ong kum ta ka jingkli ka bang ngar ngala tho ko ka column ha ka newspaper jung ikong po Shillong Times mong ba kini ki number long ngim tip ka wan ne ka mud ayu but hadu kan nu ubri ula ban su tho pi nga te nga I kum ni pi Bynta jong ka sarkar ban invest sa kini ki festivals ki Tamasa athai ka di ban kham hiar no khandet kini ki Tamasa kini ki Tamasa I kin le bet kini ki private organizations kin le nanti kadang dan lang kita sponsors ru ki dan hi ngatrai long kin event managers ki di ban wa di sponsors kunta kan balai inshu pen I ba kini ki organizations ki event management companies I kin peniat kabayo bar kharu e kamat lut chaki ka sarkar
kam dai fi ka kam jong ka ban le festival ka ka kam jong ki event management companies ban le festival ka sarkar pada ngan le ka figure jong iba pol biang 23.5 crore invest no ka to in some other project of tourism itself ka ban ajimen toy ya ki beriu kan ka wai ka wonderful project ka ba la ban le na ka sarkar tak ni ka jat bisa arpusan crore kalong ba shna ka wai ka tourism dedicated incubation center haba ki khna samla ki jongi ki badai nak ni ka feel kin let hang tu kin set up kin ki enterprises ki jongki kum tour operators travel agency ki wei ki jat company nang tu kin la ban sedang kin la ban yok kam kin la ban ai benefit ki villages ba dakaba network lang bat kiru but ai community based tourism shakinong kendong ru mentang imdan ka model kum kata ki tour operators berokhat ki ba sell itinerary shene shapok ka state ko jongi ki ba bon hi ki dei na sabar ka Jylla kim dei ki khna ki jongi leakages ka bon ba hang ni ngiyo chi spa lai phulai hari ka leakage ka ba let's say 10 times ka chi spa lai phulai crore ka ba sarkar ka claim kini ki dei ki jing kili ki ba ki wangi di ban keli ya ka sarkar ya ka ba sarkar ru ka dei ban jubam bat kolong bet kumni phi arun people lot pisa jong upat ba jong ka sarkar ban le ikini ki festival phi ban table ya ka report ha ka assembly ka di ban don ka debate ha ka assembly dala adab no pa assembly ai shaki public ngi barokhat ngi nya pet mengi bade ki public hang ta ngi la banyak debate kan wan ha ka assembly la da ki opposition members ki wan ra kan namat kumi kini ki issues ki ba kham khia mju kham yo ite banyak keren unemployment room ju yo i ban keren nda keren lu syukran tang hasuin namar mdon data mdon numbers mdon iru ka jing jong kan ni Jylla jongi ka long ba menta ki surok ki ban let shakini ki tourism destinations ru ki snew mo te menta kini ki bawan na baru ki la sedang ban snguthu shano ban let ba khamba ka surok man ha kani pon ba kita ki nong wan kai jengok kai perthai sha po markham so west Khasi Hills but pindale nong knum lu pin chembon ha ki brio te ki babon nangi ngi shu snow ba ki baro ki bawan ki le sha sora nilai kamlong kumta menta bon ba ki turis ki ladang ikren le ni ka jing shisha ken ki bon ki banabar ki batim ki jakalit kai ban yang mangi hinan bon mangi mempat poi ai credit no ya ki influencers ki jongi ya ai credit no ya ki klian kadai ba dan lah mangi kren sepang kasora belingi iba kambun sin hi kasora kadai kata jaka bayo ya kata attention pindalit dela deru hi sungut ho hi pinrung shinu ki krem ru pi de ya sup kam ong tin khna samla pila he pila rang baru pila kam yaw khinder pila banya da khajat poi biski jaka kui pergi jaka ngi hablit like bon ngi bon let's say imla ban le chen nadu na kong thong nadu tu na jrong banya ar kan ta shadu shapo ban poi shapo wa sora sha wa mongor shadu shtu imla shu banya da khajat la like kan ta hiar like kan ta kiu blingi i tang kata ka jing phai khmat tang shakwe ga jaka bat om shikwe pergi jaka ke internet let's say ki ba kham internet shu shu ru Ngaku ya kata kacik ong kacang pimo kacang keli kacang pipa adan hak bang yo i sisa kata ba ka sarkar ka skim kacang ka fokus bahai ka sora ni iwat ben hakan dia ba kawan kenika clean sora campaign wat kini marathon oh hak jing sok thu ko jonga kacang i kacang ka wei ka de ka jing don jong ki kat tu kat ni ki breu le ni ki kenhun ki ba persang ban wat lat mar kai ka ba ngang i ka long ba da ubreu hi wat dikilat dikini ki skim ka kini ki skim kila ban poi ki jaka da mentang isu up tang ha ka bangi isu shong ha yeng ni up ya ka skim sarkar kolong ka ka ba ka sarkar ko dum la ban tip lut ba ubreu kwa ayu bro khoi kadan kam yo we po we bru ban pitsngo mani don kam kum kita ki skim ka kum bi ong isa mana ba Benjamin kolong ba hot kum ka sarkar kadan kam dan kam makan invest hak event kum papi ong mo ba invest event nanti kadan kam pada bakan le kum bakan le ikiwi pada ki Jylla kum mangi ia podalhi kapen sna da ka facilities na ka infrastructure ya to infrastructure ka ik bakan le ki IY shiki organizers kini ki event organizers long ka sarkar kan yo ling bakar ren ki to ki jaka but at the same time pada ka laban ai kum ka employment pada kini ki ba em ngakwa ban ong kanemo lada pi pej bahi ka jinglong jong ka sora ka long ka dei ka jaka ka belong progressive mjui osno bandon kita gi jingya show ya dat kita ki jingya pen ki jingya mai ki turus
Nang ta nadu usim hiru usim kiai kani kai pe mentale la don seketuka solid waste management facility bala ai gitu ki company ki bawan nabat ki la kloi ban ai wat ka jakaru te kata kan ka dei ka jing yo i jingai jong ki nong sora kum kani ka model ada ban ra shawai ru namar hagi wei ki Jylla jongi mene dang don we bri batho city shangi bo ong ba ka jowai te la shu im halor ka garbage don solid waste management tiki bri ki balet ka shatay trakin sngo kumno maki ong hana manta banya hakitu ki jakar ula hab ban set ka kemut bat sakawai mo menta ladangi ngimla ban solve ka ni ka traffic jam hang ni shalong kan ubawan uturis judon hi bangin late syakanu ngono jaka bat bangin yat lat ya ka capital city ni hab ni kwa hi ban yo i ka shalong lay ban wan hang ni ban sha sakut si kenta Tenrei nakaliang ka sorkar ngimyo i pada bakan simkia ai ruem ikani. Tiga kata paradoks bahawa kuat ban keli ya i Dr. Benjamin. Lakadai kata ka jaka ka bakring ya ki turis banwan ru. Hendring impat don ya kata ke airport ke Bateri Kampura fully functional airport. Ngimpat don apa ka Jylla ka jongi. Ti hanga ngasngu bah ngi ai ya kata attention syaki ki bam don kam hadu kata palat bagi ki bingi don kam ni kelet no. Ni don kam batna kalis kan way airlines sao focus show way airlines airport ka dei ka way pi menta kini ki airbus ki planes ki bahe kimla ban land ka airport jungi hantai po umroi te haba kimlan te ki niki tourist ki bon nabar khamtam ki foreigners baro kha ki land ki way pat ki airport pi tilada ki la ban land hang ni fi ka ni ka issue jong ka transportation ru ka ki yakhi menta mo ka the issue ba kita ki kali ki ban route lada kadon ka airport but lada kadon ka railway ka station ka bandrung bai hadu hapo Shillong la ni marjan Shillong kani ka issue jong ka transportation kan cukut la ka kut kum to namar ba kini ki tourist ki bawan kin hiar bai daga plane hapo umroi kini ki tourist ki bawan daga train kin hiar bai daga train hapo Shillong ne marjan Shillong tiki kali ayu baniang hang tu hapo station ki ML sudah kani ka issue jong ki kali da na ki wei pat ka Jylla kamdum wan chu ken pi hang di ki ngidon kam bakum ki briru bangin khamlong yu i jingai khendet bai ka sarkar ru ba de bondon spine khendet de bonlong shilor nai long tieng palan de bondon spine de bonlong shilor la rafidon kam ban shim ki decisions ki ba e ru shim Henry hang ni te shukwa job election bai te mano ban yang hang ni with the spine ban ong bang I will take tough decisions don barok khaj menta ki pe you are phupra campaigning kala ya cha chi shai man kamiet ngi ha po YouTube channels kelas dang na do mendo man airport railway kala ja la ka ja pi hang ni ki don kam ban pe ki issue ki ban kam hana you taw transportation bayak hiru yakran at district level yakran at association level kin le you kito kane ka issue ka policy matter don't come ban discuss government of Assam, government of Meghalaya. Umrei ban discuss kini ki association ne district level. Poi shino ngan guarantee fi Aaron. First time kini ki issue transportation ka khi how 2015. Nadu to ka por la bon ki bo ong le ya kani nama kan khie shi khie. Menta ka khie. Menta hana yakran district association level kamnum poi shino kan sa khie byang. Solution ka long ba government of Assam, government of Meghalaya policy matter ye pen bet ya kani kat ba phim pat le nang te na jrong kani ke issue kan khie si khie menta kami ke EKMTTA ban ye khi halwar kani le sila shai kam nom ye khi issue kin mi de ki wei pan heri kani ke issue kan mi bet don kam ban bo ye ki issue 1 2 3 4 kino ki bakham don kam so bha ye pe choi kita kani ban le events ai kin le ki private organizations pi shudon na road phim don kam ban rung hang to po center don kam em kacing jongi hang ni kalong bangim don te kataka civil society ka ban shimmi ki issues yakren gumne mo lakut no te nrei de ban don ka civil society ka baklan le asne ka bala bani aireng bat kita ki pressure groups kan ki ba shuyeng bet kum ka ban block bet ek block hot ka railway rumlong ka tarumlong what e ka ni ka tourist taxi ru mo la dadon hi ka jing perkhat jingai te to ailat bakin wan kita ki kali Assam hadu nongpo shaneng wan no de ki kali Meghalaya nrei hap long organized ni hap done enough vehicles namar katar ngam tip la dangi biang em hadu kata kat kum ga jing wan jong ki brio menta te nrei ngim don ni kata ga jing akren poi hadu uput uba kini ki taksi jongi habakile on brio hapo Guwahati airport ki hap wan park sha hadu ni shabar jangai ba
mar ba kitu ki taxi association hang tu kim sha ya ki taxi jungi balai ku mi kini ki ai rum la ban ya penbet teng ni keren pada ka tourism ni dan ya arngut ki expert ni ban la ban bata yang akan diat halor kata ka concert economy model kamut you kata ka concert economy model but hadu kan no akan yarap kham tam ki samla ki jongi hang ni ka Jylla Jangan fikir ya. Tuan Menteri Syai Dr. Jylla. Kini ke konsep economy model kini ke balapan terekam sekitar kiri mo kiri you. Hakaba kaya rap iki artis kiba kumentangi ia pok Jylla jungi kibun kinong ruai kiba tibet ya katangi melak banlen. Teka ai platform iki di lengba mesti tanya kata kaya kadan artli yang ni iki bangila ban ong hakal yang ke economy mo kadan ka direct but ke indirect. Teka direct kebamut iki artis, kebamut iki baju sound, ki lighting, ki baju iki events, kalau direct iki yob direct iki economy ke jongki. Kat bakadan show sak indirect dan mal bakadan ke concert ki kumki farmers ki la ban yo jing you kan jo advantage nak kan economy. Teka ba farmers, artisans, ki artisans ki nama baki la ban, nama kitu ki products ke jongki ki haban pendan kam. Dia ikabang ngai pernah ni kalau ba ngim sim te ya kata ngim pendan kam 4% te ya kata ka advantage ni bahang ni ba ka ikaba events ka ba pelong ka Jylla ka jongi ka ba ni ka bun ki events ka ba pelong ka ikaba ja kalau ba ki yo benefit tang kat tu kat ningot ki breu bat kata ka benefit pada kam don kono ka jing hot kam don kono ka jing roi shawai ka shlong bitang haki tu ki kat du kan ni ki kan hun te kata kan kalong ka ba feel kan ke economy kan ka concern event economy ka ba ka jing sisa kam de ban long ta ka di ban long ka jing yo nong ye ki pat ba porok hot tem la de ban don ka kenja study hakanu gurukom ka kata ka concert economy kan poi to the last person in the village ka de ban long ta Dr. Benjamin Kuan ngan beteng na iba jadon mo ngan beteng be nagi ti habo beteng ka business model juga concert economy ka shulang bet kum dia kadon ka value proposition kemut phil aban ai uyu kini ki break ban ka concert ka jong phi mo ka value proposition hi ka de ka leisure ka de ka entertainment fun enjoyment banele sobha mo banya shat banya rwai ti don ki bala aban siu don ki bamla aban siu yang ni ka value proposition ki bamla aban siu ki la long lepas sabar ki pe tang ki bala aban siu ti kini ki bala aban siu ki wan nam ta kan ni ka value proposition ti pi wan ra as an event management company fi wan ra ki nong rai ki nong shat ki nong tem ki batbet ki wan nam ta tu ka value proposition haba ki wan nam ta tu ka value proposition uni event management company uyo jingman toy nang tu but kini ki stalls ki bedon marjan ki homestay ki hotels ru barok ki yo jingman toy but kata ka de ka business model ha ka ba kani ka concern economy ka yat mo hine ka jingkli pat kalong kumni kan festivals ki long namta shi banai ar banai da pi stretch apo state jongi kani ka autumn calendar te hinrei hato ngin pej ka tourism tam ta shi banai ar banai ngin pej bai tam ta ka khar ar banai bro ko bai pi hang ta ki ngidon kam ban su thu hakan guru kam ngin develop ngin ka strategy of tourism development of Meghalaya te umdan nga hakan ngi jonga shu i bai ba kala long lopsided la long la shiliang la shi focus tang hang dia kat ba kini kinong kendong bapli ki bakwa ban community based tourism eco tourism adventure tourism other activities mo ki bala man ajimen to kinong kendong shatu ni ma importance ru am ni ele CBT hakon do ka shnong ki bayo jimen toy da ka shnong don chi spa tli ki yeng ki bayo yo jimen toy direct indirectly ki don sao pho san pho yeng ki bai pat ki yeng don bapet ni le CBT hapo kinong kendong ki jungi ka siar kawan na shlong ka do kawan na shlong ka do kha kawan na shabar some of these supplies ujuri ai ka bangila aman penmi po shnong ki di ban wan nang tu na shnong ken barok khot kin yo jengmen toy ti haba barok khot ki raw materials ki wan bar ka pisa ba ai ubriu yang barok khot ka mi biang sabar ka pisa ka don ka ban sakut hang tu hapa ka local economy ho ai kam dum long 100% kam dum long 100% dapat ta kumnu lai pho sa percent ka do siar to na shnong ujur na shnong ki salad na shnong ki do kha to na shnong pi chane yo scheme banya ri dok kha ru ya pen kalaman banya le gambling banya khwai dok kha te pen ong gum do tang ma chu at ya ka ikabai ba Benjamin di ong ka we ni ki daw ka bangayo i mo ngi ya ni travel keleng ke Jylla ka we ka de ka long ba
baling ilong kumta kadina kadaw bang ibut tenang ni kwa ban ai ki ka ba ki we ki le komde ka bang ni don kabangi indigenous food kan ibut tenang ni kwa ban architect ngi so le ran ban ai ki jing bam ki bangi bam ngi ten rei nga shi lungo ai kata kan pi ong Chinese ni you set lut dau magi bro khat kadai ka magi economy kan uni unong dia magi tu yo nong ba pi pendalai tang alai lum ru sis ni ngam sure nang ta sakawai mo ngamut man ong kumni menta gin dawan kini ki big bands mo ong no hang te halari ti rum ngiam san hajar ngut ubrio tu ngiam em hang te te menta penlong hapo pulu ka pulu haba kumni ka long ka is it a music ground or is it a sports ground namar ba ban penlong baro tang hang ni hapo Shillong city te ka bam la long phi na lor bengi la long ka traffic jam ka bam la batai shu te ki bawan man sim snam ru ki ong ka toilet facilities ukam biang ka jaka bam ru ngim dayo bah ka la long too crowded te kam long well managed shu pindal alej ki ri everything is very very well done kan long ki la study ki la le enough research ban so thu bakani badon kam kata badon kam ngi pade ngi we put the cart before the horse no shwa banja ke las dang no kata ka le chaka capacity building kan habang pendapat apo ka baja ka state ka chungi kelong ba ni i kibabun ki khna samla ki omba ni de ki event organizers de pendak kali pada ka qualification ka chong ki hatu kila dan ki certificate course ba pendap halo ka be de bat ka tu ka specific line ka ba ki don kam ki ong nimdan henry ki declare long ki declare yala dia pergi kita event organizers long kata long ka ikmar ba haba pila pendap ikjing pule ha ka to ka course mu kata pila nama hapo pa pule pio i shibun ki aka ki ba ka to ka course ka batai ya pi ba pile kalau kom jok menta semut lada uba de tang traditional healer unang ba yala dia ba lamon ai dawai dikini dawai doktor dikade ke ba long kandon be kajing feel kan long chu declare yala dia ba doktor tamalong kam iu kan long kade kata mentan i competition i akdo chpanga cherry blossom ba mentan snam kan gini penlong ya ka hang po JN stadium last year chapo ri bhai ti ngakwa i Dr. Benjamin Banyathu ya ban ai kita i khindiat i advice ya ki nong penya ba kinle khnang wa ka traffic kamnum sange naman ngan itu pi man kasi nga lentina ka ju ka stretch dem sinyong south for long kam judan kata si man ong wa ngapoying klem kata ka block kan don be tila once kata lele ti kumnu ba kini ki festival kamnum punthut ke nyangi ki bam don kam ban le ya ka cherry blossom le se ha ka Thursday, Friday na mga hablit. Try, kung ba kata kanya ibe ya renti. Dr. Benjamin. Kawai ka ba ang gila ban le kalong ba ngam tip feasible or not ya kata tamba ka ba ngala ban i kalong ba. Ya tu ka area hantu borok pulu ni ka GN Stadium pulu naman song gitu penlong one way. Ai kinya one way be ki beri borok khat. Mo ada ka yeng ju pi kalong ba kana hang turu borok nginya ya one way nam ta ars ngi nginya face ki problems ki jongi nginya le one way. Nang ta pada sakubai kalong ba penlong gitu ki jaka hajan jongka JN Stadium jaka ya kejat wat sya rung kali shu ki kali pen yang nak kham sya jangai ka balai ka ba phila ban le a bit of social marketing ha ka ba phidon kam ka cooperation jong ki bri ki nong song shnong kham tam gitu ki ba song sya tu sya jan mo bat kata ka long ba lada phidon kam ban sei kali ha ka sngi subha nai sei kali le no da ka carpooling na ya sei la ka jong san good ya shong no ka wi ka kali le bi tang da ka wi ka kali tama that is social marketing mo ngidon kam cooperation jong ki brio la ki brio kim cooperate support thara mo ba poi ha kata ka man mindset ka bala ban kot ka bala ban kot kata Aaron kalong gumni kalong gumni te kong school buses this issue kala slam hanaru before covid ni shit ong ba bo da ki school bus Kida ki parents si par ki bong bang im kwa bon wan to school bus number ba kumta ngi kwa be kali jong hari good thing menta ko long ba ki mi ki pa ki la asdang man accept itu ko model banile di bus stem te fi ka turu fi aron ka turu ka social marketing tha ka ba fidon kam ka cooperation jong ki brio khasi duna ba cooperation somehow ki school ki ba ki the two elite schools no
Kita atli ki school ki bam trek ban panon kam school bus. Ting le social marketing da komnu pada. Em hang ta kin kong social marketing em kolong persistent te. Mdei ba phile shi sien ba phi sange no. Em hato ke sarkar kam la dei ban bu da ka kendon ka bas kem ken. Ban ong ba baroki school hi ki dei ban panon kam school bus bai. Kan jin dalu dunashi pun ba ki kali hapo surok mo. Tisa kawai pat mang ngadat ho kata namar ke Jylla kala pinbej ba kelinti banyalam sya ka jaka mucha JN Stadium kibri kindan kam thik banya da ka kejat ngasu thu ya ka jing thmu health wise ngasu thu ya ka jing thmu mahadu kadno kata kala ban yarap pendaya ka traffic lene em takin Aaron kashuan ba hang tati for those 2 days cherry blossom this time kolong asngi for those 2 days hi ngi kum ki briang hi banya trailang but ha ba kod hi kum bong ikong mentan ka JN Stadium ka di ka jaka bang le kai sports football athletics kadang ka track hang to it's basically for these two things the I ba ka stadium bakan long for sports athletics ka long bit for sports pikwa ban shna ki jaka ban long events ko bong iba ya don mene invest hi ka sarkar ban shna ini ki jaka ha ka ba kila ban le event sa IY pinyo pisaru ka JN Stadium will be safe ngasu thu sarkar has a plan ban shna sa ka stadium shpo mau diang they have a certain model ka ya ka ba hapo social media shipang kala apoi hadin ka jano ngam te belai for whatever reason and maybe lada ka long kumta then you convert JN Stadium into a concert arena and then it's okay tam hadu mentang gidon tangkan ni em nyele akai football pad hai kata kari je ngila kai football pad hai competition ngasi kendu ipi haki ni ki festival om ha cherry blossom re ha lit fest but ha ki wei pat kum ka winter tales hapangi pai sha ka rukom bei pisa jong ka sarkar hakini ki wei pat ki tamasa hatu pi bakadan kata ka jing bu rinti namar ngai iba ngala ban bakla ngai iba bun hi ka let betik tang ka sha ka cherry blossom bangin pai khamat shu sha ki wei pat kum ka lit fest ka ba le si la ki khna samla jing ki la ban yo shibun ki jing mentoy na ka winter tales pi ngasem ba nga klem penlet jing mut ba ho ha ka ni ka concert economy ban according to these festivals kan te ngalej hang turu kum ga basha khot ban ya kren ban ya ayu hang tu ban ngasem ba ki bun ba ki bre ban bar ki bon snap hang tu te ha ka ni ka bala lej ru ani ki bun ba ki turus ki bawan ban snap hang tu te kato ngatrai ka dei ka we na ki festivals ka batei ya ka jing mut jing perkhat ka batei ya ka jing tip ya ka jing nang jongi buat mangi ro ngi yo shibon ka jing mentoy nang tu kan nang ta ka winter tales ru ngai baki khlung khna ani kidaya ani naman ngidon ka tu ka session ka ba storytelling session em ani ki kmi ki pa bat ki khna ki wan hang tu imat bam judon kum ki tu phi ha school he rum judon te kala long kum ke kenja model kini atli ki festivals te ngasngo ba ki dei ki badai ban yo ya ka jingkentiu nak aliang ka sarkar kan te ngam tip kat no ratio wise kat no ka penduduk hang tu kat no penduduk hang tu kan meneni ko ngia kren chapang kata ka revenge travel namang labu kata ka jingkili kham shadin namar hadin kini ki jingja kai tourist taxi strike agitation bangi i ka jing shapen yap jong raja raghuvanshi hatu ki tourist tu kata jingwan jong ki tourist ka Jylla ka jong i kandang kiu ne kandang hiar te habaya pe ya kata mo ki babun ki ba haki benai ki beladam ki benai ki beladam ni iba kadon kancing kata ya tourism industry apa ka Jylla Meghalaya mal ki news ki belalong ki bam da sultanat kum kancing ja tu jong Raja Raghuvanshi ha bat ka jingja jing ki tourist ki babun wat ki dan ki parlok ha ki por ki ba mod ban wan Meghalaya ka jaka bikin wan seselong ki on ma ba kadon no ka tourist strike yang ngim kwa ban wan ma ba ki on gimtip yang isap penhiar no stiglenti kadai ka tu ka tourist taxi strike ka bakam kta banyak tu Raja Raghuvanshi kta ai tu ha jaka bikin wan seselong ki lit no spo Arunachal ki lit no Nagaland ki lit no ki ya side ki ya lat no ka selong tika kababun hakiti ki port ka nyo iba ka tourist inflow la hiar ba wat kini ki guest house support sora ki ba kidon ki bangi itu kyong ba
babun kila long empty babun kita res kila cancel wat ndi tam ki empty ru kila bun ki baki cancel no aja ka bikin wan ki cancel no na takada long ke ke bang kwa ban ong hang ni kolong ke badon kam kolong ba ni don kam ban ya trilang tu tourism industry kam de ke ba ban ong bang ni tri tang iwe arngun ke don kam bed ka snong le ni ke don kam bed bro kha ni ya trilang khnam bakan wan ke jing ba lada ngi pet bakan long advantage tang iwe arngun ke de ke ba kapan kanuan rai kanu kita jing ba ya no tingiran kam bed ban ya trilang wa bro kha khnam bang ina ban yo ke ni ta advantage ke jongka Dr. Benjamin. Apa market economy hi Adam Smith economist who there is an invisible hand wa penia hi brokhai phimyu there's a hand ka ba penlong hi brokhai kumbalong hi ka tourism po Jylla jungi menta railways mlong airport empat biang mo ki services ru ngi empat biang bha ki focus ki jongi ngim page ki kam ki bron kam ngi page ki pat ki chat kam haga jing su thu jonga hi la ka long shilong kum ni ka value proposition jong Meghalaya tourism kan hiar ha ki snam ban wan kamut ke ba ngila ban ai in terms of fulfillment satisfaction experience ka tu bro khoi kan hiar la ka hiar ki tourist kin sange ban wan but kin sange ban wan namar ha north east menta all places ki along accessible lut Pi menshwa ki milik ki jaka bajengai namar ba ka jan ka Meghalaya ka jan ka ni ka Jylla jungki wan chini menta other places are accessible with first class facilities in terms of transportation railways ngidon Maharajas Express ngidon Palace on wheels kibran sport North India show Western India kamnum slam baka Ministry of Railways ke Ministry of Tourism kan sedang kum kita syandie kan sedang kum kita syandie kan sedang kata syandie Aaron ke value proposition jungi kan hiat but kibriu kin sange ban wan sini ngin yo kita ki tourist ngomong bakim kindum one show tama kamnum long kum ni kum bakalong menta kadon ka catch hang ni mo Aaron nada ka ja kum taru biang hi namar ba nginla ban rethink ya tourism jungi sa chisien ngila ban sedang biang ban plan sa chisien la duna kinong 1m la duna kinong 1 shono house name 27 kidon na tam pholak ngimdei ban sosi in fact nga ngoong is a blessing in disguise ngili ban comment namar bang inyo kala to start one more time bangin dia plan bhan dia pen bed bhan dia shna bha khama kanumlong kumni kumbalong menta Kapor kampat dir kan. Em ngakwa ong gawai mo ka balong kong san bha ki babun menta ki le sha Arunachal Pradesh namar kala develop bha sakawai hangi ken ngim tip ngim so thu ka jinga pher ha padang ka homestay ka guest house bat ka hotel Okay. te homestay ki breu ki le khamtam ki bawan nabar Jylla mo nabar ri ki kwa ban tip ya ka rukom ayu jong phi ken Kita ka experience kan experience homestay kamot bas sa lang marjan bat ki try te la ban rung ha ka yeng set ja jong ki try ban pe ki set kumno ki bam kumno bat ban bam lang da tu ka ju jing bam te sha Arunachal menta ki balet ki ong ngiyo ko me kata experience kita ki try ki bat don homestay ki shongkai bat ngi jan met ki batai ya ka legend ya ka history ya ka culture nang ta ki penyalam ru ki seki jaka ki bak kimpat ju poi nang ta ki ai last dang hi kindiat mam ngidon hi katu kat ni ki kita ki beriu ki balik yakum gini ki experience packages berpila banyak mentade idon hi don tamakan duna nama beli kim snow thu ya ka konsep ngat yo kim snow thu ya ka konsep jang ka homestay bat ka hotel kumbai ong imam na takada long ki duna ba kidon iwe argon nang ta ki thu nga kita ki balet ki ong ba ki shong hang tu tiki ai ban mat ken ki tu ki kiat local brew kene katai tingi ngile na em kan kita ki mo te sakoi pang ko man kli ni kare ya halor jung kita ki jingwan jung ki artist ki banabar bun baki samlag jungi ki badon ya kata khasap ka phong ki sngo ba kata ka attention ru ka le tang shaki headlining but yaki kala no sideline no ya kasap ka phong ka ba ki samla ki jungi ki nong put ki nong tem ki jungi ki don hatu kata kalong ka jing shisha kata Aaron kaja in habaro ka yi concert keleng berthai kan long kum tahi akan mau ka concert ka ba lada kamde ka concert ka ba ningkong one of the first few concerts bawan Michael learns to rock name you to bawan Michael learns ngasai 2005 ningkong supply hoi ke tamo ka debate la po shwe minta ngan answer kata hi Aaron ngan chu ai example mintet ngakan mau Michael learns to rock nomor ngalai Michael learns to rock ngasai araja san aja ri uwan ngalai
Ti hang tu ro kolong komjo hi Aaron. Kirai kini ki local artist Shua yo Michael learns to rock. Mo ti ke attention span jongi ki breu hakato ka por ki local artist. Mo kalau man long ka jingja ka sosi tama buon ngem ai attention yaki namangi kwa be buon rai utai main attraction dala rai Michael learns to rock around prabaji damiet hakato ka por all eyes were hang to hapo you te kani am Aaron kamdei tang hang ni ka ja shaboro ki we ki Jylla solution kare kani lada phiko ban promote ki local artist ki jongi wat num club bat kin ki artist na bar pelong by take tang naga Bynta jongki exclusive yaki local artist ban aimen sim ban pensulur ban motivate yaki ban ai yaki kata ka stage hakaba through this concert kabulong exclusive tang yaki kila amli cha Bangalore bat shabar jongkari India ru tambah exclusive tang yaki katba fidang club hi yaki bat kini ki bahe menum don ba ai importance yaki te Dr. Yudan lang habang ikren pang kini festival tourism hadu kadno kata festival tourism kala banyarap nama kibun kita ki judge tourism ru kam ka cultural tourism in rural tourism cuisine tourism ecotourism wildlife tourism ru hadu kadno kala banyarap try kayarap bah pendapat mo kani festival tourism balik yung festival tourism is related to culture. It's related to the indigenous la niki tribals ki ba ema ki jaka nei pendapat kum ki jaka kum hornbill festival ni for that matter ni iba ki promote ya kata culture ti ha ka Jylla ka jongi pada ngim shim te kat ya ka ni ka festival tourism kum ka we ni kita ki ni promote ya ki cherry blossom but ki bade kum ki modern tourism ya kan ka festival tourism kalong ka ka bangila ba ha jing shisha promote mabli ka culture ka jongi kalong very rich di shisha ko mi ka shat nong kram ka wangala ka monolith ka di ka we ke kumbang ni ki system ka bladap ka megong festival glass dang tabalong ka nakadaw nga try nakadaw ki investment but ki we ki Bynta try kamla ban yahap ni kamyala ni kot board bat ka cherry blossom mabli ka ni iba kala don ka partiality ha ka liang jong ka sponsoring tanat kadaw kum boong mene ni don kam baka sarkar kam ka day bat atang ka helping hand te ban syara infrastructure support kam day pada ban ina mal ba menta kita ki organizers ki ba organize pada yiki week pat ki events am long kum baki sha dan ki sha pet long baki mi support long ki long kan don bet ke ba kim sultanat kan do men sim Pi ka cherry blossom le te la classify hi ka commercial events nim ong ka cultural event te habalong commercial event te kan long commercial bai kum tu hi ka makalong menta ka tu ka business model ko jongki rockski ka le kum tu ka business model ka pisa ka ya kum tu te because ka ka commercial event te hendrai ngi don kam pat ban focus ha ka cultural event ka cultural event pan ngim da focus palat monolith min ha ka ni ka long after so many years ngathai ka bakhat du udi ka nu khat lai ne khat sau kum ta hi 17 hadin so many years ngi long biang da kali balai phimla ban long bam don sam don ta kati ni don kam ban khandit ban phai shani ru phi la dang i kwai ka culture la jong pe mo kan ne ka monolith festival nga kan mau to ba pen long season nga ba he ba mi kita ki kan rum kan ram badan corruption kemudian tai la dang im la hi ban pen long ha ka rukom ka ba khoj ka belong accountability factor ka duna palat hangi na tengam ka bikin opik jongi kin sngo ban ni kata ka jing le shikini ki festival ka long ka basne tam klem dan jing mentoy kan dia halor kita ki jing mentoy ngilayo hadu menta lingba kini ki festival prepare po ka Jylla ka jongi kam tam do ba ka MDA government ka dan ha ka bor sedang sya ni kong Patricia ngatrai banda pet hi ken banda penia nujor hibat ka ba menshwa ngilayat shaprang shibun ba tingi dang bun pada ke bangi deban penbet ken kani ke jing penbet kan wan lada don ki kenhon ki banya kren ba ka sarkar banya pen ilenti lem te nrai ngi syukut kumni ha ke jing kren na kata ka daw ong ba kani ke Jylla jungi ka duna civil society engagement ne pi ong kumno lada ngim ki bas ngau khia lada ngim ya lang kumni bat ngin ya le ya kren ba ka sarkar ngin ong look we have an alternative model lada ngim la banai alternative model te ngimla akin man suben Dr. Yudan lang dia ka nakaliang jong ka sulong ba bangi don kam ban
baki events kalau kebetulan kam ngitip bakawan rai ke kawan kaya rap ya ka GDP hakabai ka wana subun ke kilat ke bahaya deh bat ka ekonomi de ka ikabang idon kam kalau ba idon kam pada ban develop ya ka capacity building kan kenapa ki beriau jongi kin yok Bynta kin yok nong nak kan ki festivals Kasulong Dr. Bajam. em yo kinong pet kia suthu bakla festival scheme snew pikwa ban lej pidon pisa ban lej you can afford kilej kimlong ki basnew ringi pat hangding ye keren nakaliang ka strategy bar ka focus jong ka sarkar ngi keren ya kata ngi keren bi tek tang kata ngi klemong ba wat lej kalong ka basnew ngi klemong komta ka jing keren jungi ka sulong be nadu ikong nadu ya don ma pi ki jing kli jung pi ka sulong be ba ka focus ka don chanu te hendai lada pikwa ban lej pidon pisa ime ipa jung pi ki sha khilej mdon ba khang ye pi mono Ti ngim don por shu hi hendai ngan sha live host second bapin ai ngi kita ki closing comments ki jingkren penkut ngan sedang biang ni kong Patricia Mukim ban saya ter pe mo ka bang kwa ban ong ka long bangi dei ban don pi ka jing ya shong lang ka jing ya perkhat lang halor kani ka tourism ni kwa bakan ya chekanu ka trajectory mar ngatrai hadu mentar ngim pat syai phate ngi kwa ya dakanu ladang ikwa ban kampen klanya ke ecotourism ne adventure tourism ne festival tourism ne ke what is our strength ke ke jing klanjungi ban bangin yat hakata kalenti ke Dr. Dan lang ke banga nakaliang jonga kwa penong kalong ba don kam kawe kalong ba kumi ong ikong bang don kam ban tip ya ke bangi kwa akaliang jonga tourism nomor balai ladang ngim so tho ya ke bangi kwa tika pelong ini bang la shumik slut haju ngile lut baro khoj haju bat kani pada kan wanra ske bam sutenan te ban wanra ya ke ngi don kam banda perkhat bha pencanai bha ya kren de phale jumot kumangi ong ki kasi ki ba ngi ju ya slok bha ki teman te kedon kam ngi bang India shong ban perkhat ban kam up with something in kaba kala banyarap ini kembang ong ka festival tourism buat ko gi kadu tengnya sungai fi ni don kam ki political leaders ki no yalam ki jongi ki ban long concern ban don ka will power ban kentiu ya ki brio kham tam kini ki baduk ni don kam kita ki chan no yalam nai shuya pet tang ban share job election ban thau sarkar nomor menta pi ki bang ile airport tourism kadai purely marketing bangala ban project ila dia lasai bangan pen ya kan ni bangan your vote and my vote bank will stay with me kat ba kadang long bet komta ngin use tourism as a tool for political gains kadang kaman shift focus ka bandairu on agriculture ki breu ki badok ki babon hi ki le ka rep karyang hangta tamang idon kam ka will power ngi idon kam ka political leadership ka balong convergence pi mo convergence ka ban what all the other strategies banyarap ecotourism but banya toy lang kan 70% population depend on agriculture. Shia keren ka tourism kan usin ya keren agriculture. Imju ya keren. Kan usin ya keren horticulture. Imju keren. Kan usin ya keren floriculture. Imju ya keren. Livestock imju ya keren. Shukran ya tourism. A small section of people they are stakeholders in tourism. 70% of the state they are stakeholders in agriculture. Ti kejingkren penkut na kaliang jonga kumba kalong menta dangdon shibun shu ki haba ni pai sha kejingkiu ha kayo kokot jong ka Meghalaya banya kita masa dakaba bei tingka haringkat ki buj start bamenta hakini kita masa ka Jylla kala ban pinbej bat pli kilat kilenti batmai na kabenta kejingkiu sha phrang dakaba pinne pensa ya kapateng kalariti bariuspa ka jongka kadba ka Meghalaya ka yai beteng banlong ka jaka pedeng ka ba hakmat na ka benta ka lariti ka put ka tem bat ki kam junga kai perthai ha ju ka por ka dei ban yai beteng banlong ka ba minot ha ka ban kintiu ya ka jing kin thop lang ka jing pin kup bor bat ka jing keu ha ka yo ka kot lingba ki jing thmu ba thamai ba shit rehem jongka bat dei ha ka ta ka por ba Symbai Jong kita masa un Seisoh kerhai na ka benta ka Jylla Meghalaya Tisi simpat nga ay kublay ya kinong isim benta bat kiriu sampang benta ke episode ikong Patricia Mukim ya i Dr. Yadon Lang Tinsong bat i Dr. Benjamin Ling Doru kunjo bat nga ay kublay kapang ipi kinopay kijongi hadu india kundo pat hakwe kapor
Oleh Shibon.